Kane ka pandemic ka la ktah ïa u paidbah jong ki ri ha shityllup ka pyrthei. Ki don kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ki jong ki na kane ka khlam. Ki don kiba la duh noh ïa ka spah ka phew jong ki ha kaba phah sumar ha ki hospital ba rem dor. Bad hooid ki don byllai kiba la dap ram dap shah. Namar ba kane ka pandemic ka la ktah wat ïa ka khaïi ka pateng, ka ïoh ka kot ruh kumjuh. Ki don bun na pdeng jong phi ki para bangeit ba ïeit eh jong ngi na ki kynhun balang bapher bapher, kiba la phah ïa ki jingduwai ba kyrpang jong phi ba phin lait noh na ka ram ka shah. Namar ba phi sngew ba ka long pop ban sah ram. Kane ka mynsiem kaba phi don ka pyni ba phi don ka mynsiem ban leh hok, ban kamai hok. Hynrei kane ka khlam ka la ktah jur ïa phi pat. Don na pdeng jong phi kiba la thoh sngewbha duwai ba ngan lait noh na kane ka ram. Wat lada ngam ïohi ha ka Baibl ïa ki kambah kiba U Blei u leh da kaba u pyllait ïa kiba shah ram. Hynrei kane ka kambah ka don ha ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka kambah kaba U Blei u leh kyrpang ban pyllait ram ïa kawei ka riew kynthei. Ka riew kynthei kaba la duh jingkyrmen, kaba don ha ka jingma wat ban duh noh ïa ki khun shynrang jong ka, kiba ki nongai ram ki lah ban wan ring mraw ïa ki ha kano kano ka sngi. Kane ka riew kynthei ka leit sha u prophet Elisha, kaba phi lah ban shem ïa kane ka bynta na ka kitab 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 4 ka dkhot 1 haduh 7. Haba kane ka longkmie ka la wan ban ïam ha khmat u Elisha, u Elisha u kylli ïa ka, kumno ngan ïarap ïa phi? Aïu ngan ïarap ïa phi? Ïathuh ïa nga, phi don aïu ha ïing? Kane ka riew kynthei kam don ei ei shuh ha ïing. Bad ka la ïathuh ha u briew jong U Blei ba ka don sa tang khyndiat eh ka umphniang ha ïing. U Elisha u bthah ïa ka ban leit pan khiew kylliang na ki para marjan jong ka. Bad kane ka longkmie ka la kohnguh ïa ka jingbthah jong u briew jong U Blei. Bad ka la ïohi ïa ki kambah ha ka jingim jong ka. Kane ka umphniang ba khyndiat eh ka la pyllait ïa ka na ka ram ka shah. Ka la pyllait ïa ki khun ki jong ka na ka jingshah ring mraw. Bad ruh ym tang katta, hynrei kane ka longkmie ka la ïoh bai bam ruh. Bad lehse ka la ïoh bai seng na ka jingmih na kane ka umphniang kaba don khyndiat ha ïing jong ka. Ka jingdap ram dap shah ka lah ban jia ha ki bangeit ha U Blei ne ha ki bym ngeit ïa U Blei ruh kumjuh. Une u lok jong kane ka riew kynthei u dei u briew uba sheptieng ïa U Blei, hynrei u bapli u khlad noh hashwa ba un lah ban siew ïa ka ram kaba u la shim kylliang, kaba la ban khia noh ïa ka lok jong u ka bapli. Ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka riew kynthei ka long ba kane ka riew kynthei ka la kohnguh ban bud ïa ki jingai jingmut u briew jong U Blei. Ka la trei ruh ryngkat bad ka jingkohnguh, bad ruh ka la pyni ïa ka jingngeit jong ka da ki kam jong ka. Ha ka jingpait dohnud na ka jingkhlad noh u lok uba ïeit jong ka, nangta ka jingkhuslai na ka jingsah ram, kane ka briew ka la leit sha u briew jong U Blei ban wad jingïarap, namar ba ka tip ba kan sa ïohi ïa ki kambah. Hooid, U Blei um pynhap pisa satia ïa ka na bneng ba kan lah ban siew ïa ka ram, hynrei u pyndonkam ïa kaei kaba ka don ha ka ïing jong ka kaba tang khyndiat eh. Bad haba kane ka riew kynthei ka la kohnguh ïa ka jingbthah jong u briew jong U Blei, ka ïohi ïa ki kambah kiba jia ha ka jingim ka jong ka. U Blei u dang long u juh kumba u la leh ïa ki kambah na ka bynta kane ka riew kynthei, ka bym don jingkyrmen shuh ba kan dang lait na ka ram ka shah. Ka bym don jingkyrmen shuh ba kan dang ïoh ban sah lang bad ki khun jong ka. Pynban ki kambah ki jia ha ka jingim ka jong ka. Bad U Blei u la pyllait ïa ka ram ka shah ka jong ka. Kumba U Blei u la pyllait ïa kane ka ram jong kane ka riew kynthei, u lah ban pyllait ruh ïa ka ram ka shah jong phi. Nga kyntu ïa phi ki paralok kiba shah ram, kiba sah ram, ba phin leit ïasyllok bad ki briew ki jong U Blei, bad khamtam ba kin duwai bad ban ïarap ruh ban pyni lynti ïa phi kumno ban leh. Bad kaba kongsan eh ka dei ka jingngeit jong phi bad ka jingaiti lut jong phi ha U Blei. Bad haba phi khie thiah dang step, duwai ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Lada phi dei ki nongkhaïi, duwai ha U Blei ba un pyni ïa ka lad ka lynti sha kano ka jaka kaba phin leit ban khaïi pateng, khnang ba ka jingkyrkhu kan wan. Bad haba U Blei u pyni lynti ïa phi, bad haba phi kohnguh ïa kata, ka jingkyrkhu kan wan ha ka jingim ka jong phi. Bad haba U Blei un kyrkhu ïa phi, wat klet pat de ban ai ïa kawei na ka shiphew na ki jingmih kaba U Trai u la kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, ba phin nang roi, ba phin manbha ha ki kam ki jam ki jong phi, ha ki khaïi ki pateng jong phi, bad ruh khamtam eh ba phin lait na ka ram ka shah. U Blei un leh ïa ki kam bah na ka bynta jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.